kajing thambor jang ka sarkar Meghalaya kalapau syai kedar ba UCM ru ulakan taj ya ka kajing diman jang upai ba uklam yu ulama la iman namar barok kawe kari Meghalaya North East South West kilai pertajam ba ke sarkar kadai ban le mardor ya kani ban suspend no kloi ya kini ki beriau terang senam ban penyap im pej yo beriau ubah thea pang hajing thea hato don hok mo ban pengat kendon yo beriau ubalawan pai syaka jingsuk ban suk im san halayeng lasem ban penthame no ban pentho briano ba udai utau beriau uba don biang hakita ki sing bean ban le ya ki kam basneu baro ka ka ba kane ke sarkar kathmu ba ban le penyap im pej iba she kalong ka ka ba pendunong yang i kum kajaj benriu nalor kata nga ai kani ke message jonga ban pensngap caka sarkar baka dai ban le na ka benta ban sim im pej yu beriu lada kawanja hayeng jongno ki basyong hakasuki hato kin kamne kin num kam ya kini ki pulet lane yu nu beriu ubasyem ya kacing im jongno namar ngide yu khasi ki basyong hang tei pos sekretariat babon nangi na babon ki MLA ki dei ki khasi hato balai ki mlakmo kita kin sngap ya ke kentien jong kunrat uba merwei ban ya ki babon balang imat kadehi da ke sarkar ban ya teli kawe ban ya bambriu ban penyap beriu ngat harai ke pak bet da ke sarkar kat sibenai ba she ladap sibenai yo kem telano kin yo ban kem ya ki ban te hata kendon penyap beriu nakaliang jonga ngadon kata kemensiam kabomla ban batai mana bom tiang yo unong peniap beriu tang ke sarkar MDA kam tiang yo unong peniap beriu ka tiang penban yo kubet ka pengat kendon ya kini ki nong song dukan ki ba pher ki ba pli ki ba im hang ni ki pen sajai ki nong song dukan ki pen sajai ya kamai ka ji upai ba henry yo unong peniap beriu kamla ban kem ka don ka salendat namar ba makihi ki ba pha imat lada kem yo to pulet ba transnam uba peniap beriu un sapla badai ba pha maki kini ki minister imat ban peniap yo ba si te dak kaleng jengi ngi persyajur ya kene na kata kadau ngadei kolong kemi bangadon ke mensim ke bakhia hadu kata la ka benta ke mensim balayap peniap i ba si ngabu dak kene ke janyong ke banga persyajur bangan keren halor kene ke nongrim ke ba mapi ba PS ba pila ai kene ke jingkeli ke badai bat ke basisha nangi kipat ba mentangi layu isai ke jing trikam jeng kini kilat kolut kim tip su namar balai ki kwa betang ya kene ke sisen sansnam namar ba ka sarkar MDA kamdan ka cingkit kli na benta upai lang nakaliang jengi ka sur upai bar ya ka sarkar Meghalaya kitu ki badai ki MLA khasi to sngob hapen sngow tho yo konrat lada umnang sngow tho khasiru to pen sngow tho mapi ba un le no lada mapi phim sim khia phim pej yaka jingdon kam ki paj ba ngatharai upai ba un sale nang ne shakhmat hang tei hapo sekretariat kan sapra lane kan sale namar baka sarkar MDA ka kwa ban ya fighting bat paj ba kabri unyo trap kwa ya kata ka senchar khadar ka bakhuj ka basuba kinong pej kinong sngap telada sibon ki kentien mga kren yo don balaj wat num thau mo la bantip te nakaliang jonga ya ka badai ya bat ya ka balaj tung ini bret kini ki kentien kublai sibon kublai ya pibar